Nga ai khublei phi ki paralok lawan baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki notice khwai kane ka channel Nalhari Entertainment. Te mynta paralok lawan nga wanrah sha phi sa shisien pat ïa kane ka notice khwai kaba thymmai. Te khlem da pynslem paralok lawan mynta to ngin ïa peit noh ïa kane ka notice khwai kaba thymmai. Ka jingïakop khwai dohkha. Ha kaba yn pynïaid ïa kane ka jingïakop khwai dohkha da i Bah Shailang Synrem, Bah Jamphang Jyrwa bad Bah Joe Kharmih. Ka jaka ka dei ha ka pung jong i L lane Let KS Nyuta. Ha ka shnong Mawblang kaba hap hapoh Mawsmai Elaka. Ka dor jong ka tiket khwai ka long 500 tyngka shi ryngwiang uwei khwai. Bad ka tarik ka dei ha ka 25 tarik bnai ba san 2026, kaba dei ha ka sngi Monday, ka sngi nyngkong. Bad ka por ban sdang khwai ka dei naduh ka por 9:30 mynstep bad yn pynkut ha ka por 3 baje janmiet. Te paralok lawan mynta ngin ïa peit ïa ki prize jong kane ka jingïakop khwai dohkha hangne hapoh shnong Mawblang. U ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong duh na kane ka jingïakop khwai hangne ha ka shnong Mawblang ka long 1 lak tyngka. Na ka prize nambar kaba ar ka long 30,000 tyngka. Na ka prize kaba lai ka long 20,000. Na ka prize kaba saw 5,000. Na ka prize nambar kaba san 5,000 tyngka, na ka prize kaba hynriew 5,000, na kaba hynñiew 1,000, na kaba phra 1,000, na kaba khyndai 1,000, na kaba 10 1,000, na kaba 11 1,000, na kaba 12 1,000, kaba 13 1,000, kaba 14 1,000, kaba 15 1,000, kaba 16 1,000, kaba 17 1,000, kaba 18 1,000, kaba 19 1,000, kaba 20 1,000 bad kaba 21 ruh kumjuh ka long 1,000 tyngka. Bad hashwa ba ngin leit sha ka lucky draw ngin ïa shahshkor shuwa khyndiat ïa kine ki mat kiba donkam. Ka por ban rung sha pung kan long ha ka 25 tarik bnai ba san 2026 ha ka por 7 baje mynstep. Bad yn sam shuwa da u temporary sticker ban buh jaka. Bad ym shah ban die jingdie ïa ki briew kiba nabar khlem da ïoh jingbit na u trai jong ka pung. Bad yn shah tang ïa kiba die wieh, die khñiang bad die ïa ki tiar khwai. Bad shisien ba la dap ki prize ki rawan kim dei ban pynthut ïa ka jingïakop khwai dohkha. Bad ka jingïakop khwai kan ïaid beit shakhmat. Te mynta paralok rawan ngin ïa leit noh sha ka lucky draw. Ki paralok kiba ju sngewtynnat ban ïashim bynta ha ka lucky draw sngewbha sa wan ban ïashim bynta ha katei ka sngi. Te mynta paralok ngin ïa leit noh sha kane ka lucky draw. U ban ïoh ïa ka first prize na kane ka lucky draw un ïoh da ka pisa kaba long 50,000 tyngka. Bad na ka prize kaba ar ka long 20,000 tyngka. Na ka prize kaba lai 5,000 tyngka. Bad ka dor jong ka tiket lucky draw ka long 100 tyngka shi tiket. Bad lada phin thied san tylli ki tiket phin ïoh ha ka dor 200 tyngka san tylli ki tiket. Bad yn die tang ha katei ka sngi ïa ki tiket lucky draw. Bad naduh ka por 10 baje mynstep yn sdang ban die ïa ki tiket lucky draw. Bad ka por ban pynïalehkai ïa ka lucky draw ka long ha ka por 2:30 janmiet. Bad nalor ki dohkha rim ba bun yn theh dohkha thymmai biang sa 4 kwintal ha ka 16 tarik bnai ba san 2026 ha ka por mynstep. Bad yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha kiba mih na katei ka pung. Bad ym shah ban pynshai jingbam katba ym pat dei ka por ban khwai. Bad lada phi don kano kano ka jingkylli, lada phim shai ïa kane ka notice, sngewbha sa phone ha kine ki number phone kiba la ai harum. Khnang ba phin shai bha bad ba phin sngewthuh bha ïa kaei kaei kaba phi kwah ban kylli. Lane lada phim shai lane phim sngewthuh bha ïa kane ka notice, sngewbha sa shu kylli, sa shu phone ha kine ki number phone ba la ai harum. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka notice khwai.